kalong tawat ya kababha om ya kabasniu baphin em kani ketika tim kabaka jingisang ngantai kalabu hakni kastan kipra bangai baik ya kabala seng nong rem na ka kitab ka jongu Amos kelenong kabasan kedekat na kabakat sa larangi pule ya kena ka kitab ka jongu Amos nadu kabasdang hadu kabakun ngin syem bau Amos hakasngi kabaningkong jong jinglong samla kena jong ulong tang unong ap lang berat bat hadin ukalalong unang itu lepa kaktin jong ublay kaya tu bau ni Amos uday na kasnong teko bat kani kasnong teko kadai kasnong kabahapo Israel kato ka Israel bayaki tmamen ta namar kadon kumba sipau mai na kanong ba Jerusalem bat kum tau Amos uwan na kalong ying longsam kabadok uwan na kalong ying longsam kaba kimdai ke barius pa bat ki kmi ki pa jong u ki dai tang ki nong rat ya ki ding sok khajur ong kaktin jong ublai kum ta ki para bangai Amos udai unong aplang berat bat udan tangkin dia kilang berat syam labon Henry lengba kitu kilang berat ba udan uyo ban di usnyu lang berat bat kajing yo di ka jong u ya kisnyu lang berat kala penlong ya kikmi kikpa ban yo ya ka bai bam bakin tiet ya kikau ban tiet ya ka jingbam man lakasi Henry ketin jong belai ke yatu yangi hakum kata kapor kum ukena samla unang ap lang berat Amos ula syakhat hau belai ban long unang yatu lepa ban lek yatu lepa sya kibreu syaka pertai ya ka jing pen MI jong belai kani le se kala ban bu ha ka jing lada ka dai yang abad ya pi namar balai berkat ladanga ngadai unang ap lang berat ubanga ja nga nong sngi nakakam ap lang berat Henry minta nga syakhat no kumne syakam jong balai nga haban laik no keleng ngam tip kat no ngan yo bai nong ngam tip lagi breu kin ai kum no ngam tip ya kata bat ka kabangangan ai bai bam hayi ngasam Henry Amos kum ubreu usama ubahak uklem perkat ya kata Henry ulas syania teli telan ha ublai bat perkat ya kata dae ngan bam dae ngan ai haying dae ngan besar haying ladang sange no ya kakam ap lang berat Henry Amos udai ubreu ubalas syania tang ha ublai wat abdeng kata penban Amos syamla kuslai kuslai ka ka baun bam la syai ka ka baun bam menta ka ka baun bam la sisngi wala udai ban sange no ya ka kam jong ka kam aplang berat ka babla ban peni bai no se hanga barapi kene kan bu jing ban su sange no ya kano ka kam na ka benta ka kam jong belai kam dai ka besut hangi menta kolong khongpang ainuksa ladang nga syok ngalong ucerman jing sengsama nga apply kam sorka nga yo kam sorka ngala ban ino ya ketukakam namar binya haperkat ko nang ka bam nang ka long breu man breu Henry Amos ulong usamla ubala ban syania tang hau belai kumta haga jing syania jong Amos ubelai ulakat ya ban long unang ya lupa bat kaktin jong belai ka ya tu baula ya tu lupa ya ka jat benreu Israel ha kitu kipor udai minor prophet ba ong kaktin parang lani uta unang itu lupa ubaret ubahapo yau Isaya uniu Amos ubahapo yau Isaya bat udailu ukpa jong Isaya kumta leng ba kani ka step ka ba menta leng ba kani ka thiem ko ong tawat ya ka ba ya ka basniu ba pinem
kenang ban ya syai kendiat haba pai sikene katiem ya ka ba ka jingi sangkantai leng ba ka temperance committee kalabo kani kalong bau Amos ukhat ya ki kon Israel sya ka jing kalabamut ukhat ya ki sya ka jing kalabamut ki para bangait be it larang pule ya ka tien jong blai na du ka Genesis sadu jing pen pang ngin lap kumbalai po wa ke jing tha la tha tang syapang ki kon Israel kita ki kon Israel ki bah Jerusalem menta ngin lap bala tha tang syapang jong ki lai po wa na kene ka Bible bangi pule la tha tang syapang jong ki kumta ngin syam la dang ipai syek ek ngin syam tang syapang ki kon Israel Pai syaka jing le pop daiki kon Israel. Pai syaka jing syahir tma daiki kon Israel. Pai syaka bamsap daiki kon Israel. Pai syaka jing klepbing daiki kon Israel. Ang kaktien jong belai. Nakata ka daw ublay ulajit kerpang pat ya kene ka jai benriu Israel. Kato ka thama syatai menta kumban syup keren kindiat. Kedai ke thmashi yang shisam kat kum ke Bible. Namar ki Filistia bat ki Israel ki dai ki bahyar pateng nau Abraham. Kata ngide ban snotu bha. Piken mau ye ka Hagar ke Syakri ke jong u Abraham. Kabalakhay u Ishmael. Nagataga daw kaway pakaway kalanong hakane ka kitab barim ngin syam syapang kine ki Israel kaktien jong ublay lang mau job lai ar ka ong bau ublay upen kentang ya kani ka jai benriu ha ka bau la ong tang mapiken ngala itu nakikor barok ka pertai ong ublay ya ka jai benriu Israel na barok ka jai benriu Israel tang kadai nabaro kijak benriu ka pertai mut banong tang kene kijak benriu Israel ka ba ublai ulai itu kerpang kalong ka ba phla kumta la dangin pule na ka Bible ru ngin lap ya kata bakadai be ka bala tho tang syapang ki kon Israel kinong yetu lepa kine kidai ki babon na Israel kumta kine ki Israel ki longro kita ki jeu ki dai ki bamngat yau Jisu ha kitu ki por kum unong penem ki ngat pat yau Jisu kum utau rabi lane unong hikai jongki ki ngat hau belai ki ngat pat ya ka jing penem ya Jisu bau dai unong penem na kata kadau ka penlong yaki bakin saknar pna yu Jisu ha ketu ki por kine ki beriu ki badan hang tai lada pule syapang kathma ko mangaladep on pinsyam tang syapang kine kaktien jong oblai ka yatu shisho ha ka Bible wat ladangi pule syapang ka jing syak ring mrau dei ki kon Israel ki ba syak ring mrau bun sin ha ka Bible Hikin mau ni em kaktien jong belai kaya tu yengi hadu henyau sin baki kon Israel kila syaring merau. Hadu henyau sin kila syaring merau hakaktien jong belai. Ladangi pule syapang ka jingile persyaru ngin syam baki ne ki breu kile persyayo belai. Ha bakaktien o belai ka keren. Ha bakila don ha po ri Egypt. Saus pak lai pausnam Moses lawan la yalam no yaki nari Egypt ban ledda khor yakari kanan ken mau habaki don hak kejat ulum Sinai karbo Moses udang mut ban lechem yakashi pau komu belai ando Moses ulawan pai kine ki Israel kilamane belai yau khod masih kata kade ke jingle ke jangki hadin nang ta anda kila lek banda khoi ya kari kanan Moses ulai no au Joshua ban yalam dau Joshua syari kanan yaki
habau Joshua ulai alam no nakata nangta nakakti umasas syarikanan umas ublay ulam maham lupa bakimbet banle bangek ya kiblay jong kinong kanan pila bani shongka bat kinong kanan onggak tin jong blay pila bani poika pila ban rap ban riang pila ban tre ban kata tang batang kawai ublay ulaang pimbet ban syakri ya kiblay tau jong kanan kini kijak bendriu Israel anda kila don hari kanan ru kila mene belai taulang yaki kila ya imlang berkinong kanan kini kari kanan kadai ketuka Filistia menta kaktin belai ke yaitu namar balai lakhat yaka ada kari kanan larangi pule ke Genesis ke yaitu yengi badai ukun ksiu jong Noah ubakerteng ukanan ubalech snong shong snong nengkong hang tu badi kijat benriu nang tu lakhat menta kaktin nongwei ki kananat kumta kini ki kun Israel abaki let banda khwar ya katukari kanan ka badai ka Filistia menta kilaya em lang berkinong kanan kilaya em hakapap batkan ka tim mentaru ka keren siapang kini ki kun Israel to wat ya ka babha om ya ka basniu ba pinem kum tangi sngotu syai begini ki Israel ki dai ki breu ki bashu em tang hakapap hakene ka ktien jong belai ka yatu yangi bakane ka thiem kat kum kane ka jingkren ka jong u Amos laang ba ula pen kan mau ya ki kon Israel chapang ki ki blalet no shaden bat ban pet thmai ya ka tei ka basha khma une u Amos hangne ula pen kan mau ya ka tei ka blalet no ula pen kan mau syapang ka jinglong ha ka bakine ki kon Israel ki don hari Egypt ula pen kan mau syapang ka jing pangklam ula pen kan mau syapang ka jing kane ka jinglong ka babam kenyang ye ki jing thong jing tap ula pen kan mau kita baro Henry ikon Israel kim salia u Amos dalade open kan mau syapang ubelai hagi kon Israel banyato ba ubelai ulang ubala ban penjat ya ka Sodom ban Gomora ubelai ubala ban le ya ki ai ki ban penjat no ya ka jing embreu Henry kini ki kon Israel kim syamting kile kumno haba kili yo sngau ye kata lelai ke ai ke baca kalong kida kenshi kida ken kida bentiu yo Amos bat ye ki weipat ki beriu jong belai kalong kunta ka tin jong belai ka keransha kim salia ban kenshi ken ya ki beriu jong belai namar hakum kata kapor kini ki kon Israel habau Amos lapen kan mau kata kim snouting kila maka jingim kabadak de kapop kila haka lute haka bamsak bam klop kilute na ki baret baria ban lom spa da kinongelam ki penjenjar ya ki bahot ki penjenjar ya ki baret baria ye ki kon jong belai kata ka dei ka jingim jong kinong Israel kum tau Amos hay hangne Ukraine ban pen kan mau ya ki ki jing pan shitam u belai ya ki ne ki kon Israel ya ka bala let no men shwa pen ban kum bangalaong ki ken shi ki ben ki kho Tek kumbalong hakaling unawa kumtur Yau Amos la syakran bay Namar ki breu ki laklan Yak ki ki ba ubelay lawan yalam no yaki U Amos u yatu ba ubelay jongi uday utau belay
jongki Israel ubelai ubala banwanya lamno naga jing long merau nari Egypt syari kanan upen gen mauru syapang ka klam hari Egypt upen gen mauru syapang ka jing yap klam ki kun long hari Egypt agapor uparo upen gen mau ya ka jing thang no ubelai ya ka Sodom bat Gomora upen gen mau ya kita ki baro bat hang ne udaang ko Israel to kre bani Syam bat ubelai pen ban kini ki breu Israel kim nyau kentang kim nyau ko ari ki jing tu Amas Henry ke ke bakile kalong kapap kanang jur penban nang ta syakman. Dei hakum kani kapor bu Amas umi ban pen kan mau ban maham leng bakak tien jong ubelai ban ya thu ya ki kon Israel ban ong towat ya ka bapha om ya ka basneu ba pin namar kasngi jong utrai kalong ka batrem ong u Amas nama kasngi jong utrai kalong ka batrem hadu kata-kata u Amas ulama hamro ba lara pimla ban le konta lara pimwat ya ka babha lara pidon ka basniu kan boy ka por bakan long ka jing yam breu wat haki lenti snang bat kordet ya kita ki bakwa ya kasngi utrai ong Amas kordet ya ka jai penriu ka bakwa ban mat ya ka jing bitaru belai larang nya Syam ba ka jing bitaru belai u bala ban shan pi persyang ban shan ya ka jing bitaru belai ken mau pinama kini ki Israel kim syamting kata ki persyang banle ya kapa Henry kektien jong belai ke tu yangi badai hang tabu Amas usama ham ting kan sapoi ka por ya pi ki bawat ya kesngi jing bitar utrai kan long ka batrim na kata gadang tu kala ka bamot dawat ya ka babha am ya ka basniu ba pinyo ni makine kisngi menta Hibreu ki babon ni persyang banwat kumbawat ki kon Israel ni wat tengi kata ka basniu ngim simwat ya ka babha ki para bangit ba it leng bagane ka thiam hagane ka step ka bamenta ka bu ka jingkali yang abad ya phi bakum ki pangit atu ngilawat iya ka babha kum ki bangit ngilale ni ka babha bangin yo ni magane ki sngi menta kanye gere ka kubor ka babo bat ka bakli yang abare pi lalang ilawat ni ya ka babha hale yung iwat ka basnil ni maga jing ka bakat kane ka pruthai ka jing snil kala kher tawiar ya ka jing kristan jangi da ka baburam phai shiki yeng kristan jangi labon kaya pat yeng patsam Pai syaka jing ki samla Kristan ngilabang satang ya ki ki bamla ban pensunga bayu belai pai ka lang salang ngilap tang ka jing penyap ka jing tombor ka jing yalute ka jing tombor ya ki red kiria wat ya ki shinrang breu hang no kata ka jing bha ka bangiwat kadan mentalay ngantip sikne kathan jang phi kalong gumno handrai ni yo isai ba udraks haki samla usdang benjelai leng ba une ulong ukta uken jajing sni ujong ka perthai uban pen pelu ya ka jing jong ki yeng kristan ba une ulong kum uto misai ubala ban penyap bon akathma Uni udrak su ulong komta
Namar balai we ba pilang ngam hau kalau ngaba ban kenranden. Kisama ka lang salang ki jat namar kata. Bat ki breu agini ki ngin ya keren na ka basyay bakila bang banwat tang ya ka ka bamba. Oh aga jeng Kristan bonsen lari ki breu ki le bakla ngibang banwat sniu. Ngim juwat ya ki ban penba kumbau Jisu wat ya kelang berat ban penba. Jisu ya kendai teli ban lek wat ya kawai. Lara mangaban ma pi ngim tip ni long ne gom ta teng teng ki jing breu jongi o sayarat kawai le ayo. Reu Jisu ukhen ko ari ka bapa. Umta kene ka step ka ba menta kene ka por ka bo ka jingli yang abade pi kom ki Kristan ki kon jong oblai hatong ilong mo kom ki tai ki Israel ke blade blai ngilawa ne yo blai namar hakini ki sngi ke ba menta ngiyo baka jinglong jongi lele kala kampalat pani ki kon Israel haki por menshwa hakene ka purthai ka bangi ngim dan por syu banwat yo belai yu dang mentang thrai pi pet ka mobile dang baki YouTube ka ka baka sarkar ka jongi hangne ka jela ka le ka penlong ka tu ka sngi cherry blossom baka sarkar ka baburam kalau khain kwar ki ding banyo bri nga perkhat ada ke sarkar ka budget khandai kulur ye ki ying kisam ki badok apo ka jela ye ki khon swet ye ki khon rangli kaladai ka buram ba yo belai kumtai ke para bangai bai akene ke step ba mentangin syam bakine kide kidak jong ka jing stang baki breu na do ka sensyar khadar na do ka kam san hima sima kilabang banwat ya ka basne ya ka babha ka klempap kena ke jaga ka jongi rukan long kumbalong ki Israel haki por mensha bangin sabang banwat tengya besne kisama Kristan kikon Kristan laki long kemi kelang pa oh ngin lek ngabang lek umnete keleng kam tama bang apoi program haki than ki badon ki kenjaj ngok kai perthai ladap satang deki pajba akasni ublai ban changkai namar baki mlat por hakatayo jongki hindriusni ban lech shado nilej akithan sora pinwan pindabe program na sora shakiwei ki jaka pinamla ban be kanjor ka blok jamet kabu ke jingli yanga hato kine ki baro ki badan langkum ne ki parajing tau ki dei ne em ki khon ublai ka jubab ka long ho oi kang babalai ki mwat ni ka baba dei ki Kristan ki bale kum to ngamla ban keno ki wei ki para bangai ba hakane ka step ka ba menta ka tien jong ublai ka ong bakita ki jong kane ka perthai ki penmat la no ya ka khmat jongi bantip syaphangu belai ong ka siti puas kinong koren bar hakane ka perthai ka bangi ngiem don por banwa yo belai watang kindia naga benta ka jing mentoy bakan jado ngiem ban se ban penlot Daka baburam ya pi kelong kemi kelong pa ngam tep kanongot na preng jong pi ki balahi kai ya ki khon shisngi lane shi dekat na ka tien jong belai
banwat ya kejing start ngamban ya kata kadai kejing shisha kum kikmi kikpa kibla helasan kadai bangin penkre kat ya kikon kikti ada ya tong ila penkre ne empat sidkat na kakti nublai dan bon ngadang keren sisien ya iwei ilong kemi namar teng-teng ni ai sekakam kajong ublai tang da kabariu kabasawa syau-syau iwan pan-pan ya kata nanga ngadang ong ya i da kababuram syakakam jong ublai pin ai kabaretam pi ong ado ngamdon pisa ban ajing aingu balai iki kon jong pi shipau tengka menstep shipau tengka janmet dawai school pila ban penbiang Henriu sengi pilala ban penbiang hato ya kene sisien pimla hilong ying sem long sem hilawa tang ya ke ai jong ke jing mentoi jong ada ban ai sekam ublai o ngilawat kutia keleng ban penya pihak ya ke sipau tengka ban ai ba jing ba mi ki khon ki kti sipau men met sipau men step ngim dan jing e kata kade ke khubor hakine ki sngi ya ki long mi long pa ba phin perkhat pun song nong rem lada yakin riu teli ki sngi pilala ban busa ban ai ka bam ka de ka dok ka babiang ki khon hato tang sngi ublai phimla ban ai bam yaki kata kam de ka pop ki khon ki long kmi ka de ka jing bakla ba phi mapi ki kmi ki pa ka de ki jing bakla mangi ki bela herasan bangin hikai yaki niwat ye ka basneu am ye ka baba kine ki habaret ka shong ka kom ka jing ai ke bela he la rangi ai kano ki pidiang la ra kim hun ki shuyam am bakin pai da ka basho badat yangi hang to ka jing wat jong yo belai kelas dang ni em nadu ka rempai la ra kam sedang to wat no bangin em ong ka tin jong belai Kaktian jong belai ka ong to khmi ba uno un amle keliang ya ki ai ke besli umta larangi perkhat ya kata ngi ya le keliang da ka besni jaka kam jong belai kumno ngi pen phai kata kade ka thamai jong ka jingwan neng kong neng shap jeng ya belai Hashwa bangin sawan ya ka jing em ka bakan jalan si hagane ka step ka bamanta sha bangan sha ka ktien jong blai lang baga jing ruai sam lai phnyo saw ka ang to pen sngop hai la di ha utrai te un ai hangi ki jing kwa ka do nut jong i baro la dang ila wat shwa yu blai ka bamot ka ai ka bau blai unam la ban ayengi sisien weng usiem uta usiem udan ki mahadai jong u da ki paungot anda udan da ki paungot ha ka wei ka por ulaang ya ki mahadai ya ki lok jong u ko ki lok jonga ngang la dei ban lek jing lek syari ka bajngai te pila ban sutho hakikat pia kwa ayu bangan wan bangan dawan pai ngan pentit ya pi unta ka wei ka lok ka baneng kong ka tho ngang kwa ka jan sem shu ainu sa ka baar ka tho ngang kwa ka khaduk sia kabalai kala tho nga kwa kumta kabasau kala tho baro ki tengah jong u kilaya tho halaki jong ki jing kwa ba anda wan pai usim un sapente tang kawai kalok ka jong u ka tho tang un numbar iwai
Andala lek andala pliet usiem ya kata kejing thok jeng kilok jeng ubara ula syam maka wei ka kwa kumta to ula bu yala dia kalias bangan san ngansa pentie ha ka bakhadu usyam bakane ka wei ka slip ka don tang unam bari wei ula chitam jeng mot kamot ayo utau unam bari wei ula khat ye ki start jong u namar ki sim hendai ki don ki nong batai start jong u kumbalong usim Nebukadnezar kumbalong uparo kita ki khaldi ke bagi ong ula khat ye ki bakin batai kamut ayo usim haba ki lawan kita ki nong batai ula ong kane ka breu ka babej haba pha tho bak ka kwa ayu bangan pentit abla jongka pen ban ka tho tang iwei kala dei ka babi to batai ma phi ki start jonga aba kita ki nang batai kila shim ne kata ka slap kila pek ki ang kane ka breu kane ka start tam sim kan rat kane ka breu kane ka start tam namar balai Bakane ka breu ka tho unambar iwei pitip sim uei utau numbar iwei dai ma phi komta sim kene ka breu kam chem kwa ka ksiar ka ksa kam kwa ki jan kinap kam kwa kano ka jing thiet jang pi henre ka kwa ya phi ba pin long ringkat barka namar ka breu ka bastat kas ngau tu syai ba andang alayo ya une ubriu une usim uladon bat ngaman kasngi ka ka banga kwa ngalayo lot namar uladon na jing malaka sngi kumta uta usim anda ulatip ya kata ulah kemen ulatip bagadai kabriu ka bastan kumta anda ulawan pai ulalek pen ai lot pa ai lot ya kita ki jing thiet ba ki jing dan kam jing kita ki lok ki wei pat Hendrai dalade ulek syakata kabriu ka batho nambar iwai perkhat ki para bangai bait ka ka bayo bon tam hangta yo bon kita ki wai ki tengah ki bayo ya ka ksiar ki bayo ya ka jan lane yo bon kata ka wai kabriu ka bayo da usim ubadai unong thit jan unong thit ksiar Komta kene ka step menta to wat ya ka baba anai pat wat ya kene ka spa jongi anai pat wat ya kene ka ka bangingin serius pa pra bangai bait wat shwa ya ublei ubadai utmai unang ais pa yang abadi pi anai pat wat ya kene ka jing anai pat perkhat ngang aku aban Islam ngan di dawai ngan sumar kom ta wa swai ublai ubadai unong ai jong jingem yang abadi pi larang adon yo ublai hagane ka jingem ka ka bangang am yo ka ka ba phim yo kene ka tengah haba kala adon ya la ulak lene usim man gasngi berkat ma phi haba pagi kun udon dalade haying man gasngi uyo ya ka jinglot hayeng uyo ya ka jingduna jong pigi uyo baki kon kim don sabti uyo baka kmi kala duna ka jansam mana jingesang ulayo baka do ka kau kala lot kine ki wai ki tengah tang sio kata kilakot kumta para bangai bait kalong jing jong iru larang ila don shwai ublai ulayo shwa yangi une ubri udon ni kata ka jing ngalle kumta tanah benda jong namaru ublai utip shwa yanga bat yapi ban ya ka kabang ngingitip syapang jong Tawat yau nambari wai ubadai unong ai ya ka jing ubadai unong karku ya kaspa om bapinwat ya kaspa ublai unkarku nagam buram jungu amen.